Kohimen koparabair hautrai Jesu Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi ken mau jingiap jongu yanis nong pen baptis. Kani kalang kasngi yanis baptis ula pediang ya ka jingiap mater namar ka jinge jongu nakabenta ka jingidu ble jongu nakabenta ka jing slur jongu ban yang nakabenta ka jing shisha ban keren ya ka jing shisha but minta kasngi kadba ngiken mau burom yau yanis baptis don bun ki jaka ki ringet ki kristan ki reke khamba ya kane kasngi jingia mater jongu yanis baptis but kumbang etip haga balang, haga liturgy, ngi reke arsin ya kasngi jongu yanis baptis. Kasngi ka jongu, but kasngi yap jongu. Kapeni syai kadar, hadu katno, kajingim jongu yanis baptis, kalong kabakardor, haga balang, haga jingim jongi ki kristan, namar ulong unong karat lenti ya ujisu. Ula penkara ya ke lenti naga benda ujisu. Ulong ubaya tulupa, siapa angga jingwan jongu jisu. Badula pen keraya ki beriu ban kelaka bamu. Te ki kristan setelah ka perte ki leriu bele hakas ni yap jongu yanis baptis. Don ki basha jingit minta kasni. Haka bakiar na ka jimbam mit bat ki dokka bat ki perleng na dong shadam. Don ki basha jingit kalem bam eye. Donru ki orthodox tradition ki kristan ki ba orthodox ki kim tre ban pendon kam kano ka tari minta kasngi namar de lemba kawait lam tari la Pyniap yau kai krai kli yau yanis baptis donru ki orthodox tradition kim tre ban bam ya ka jimbam ha ka pliang minta kasngi namar de ha ka pliang u Herod ula ai ya ka kli jongu yanis baptis syaka Salome. Donru ki bam tre ban bam kino ki jimbam ba pelun kum apel ne pan ki ba don ka dur peleng ban ken mau ya ka kli jongu yanis baptis. Kane baro kalonga dustur ki bariu bale ka ba ki kristan ki le ban burom ya ka jingiap ba burom ya yanis baptis. Ba don ki ba duai ken mau da ka jing sosi ya ka jingiap namar yanis baptis ulong uba karau ulong uba jan badu jisu uba yid ya jisu bad ulong ro bakaj mu jisu bad namar kene ki daw baro ki bru ki don ke jingit palat ya yanis baptis bad ula im ya ka jingim baduk ula im ya ka jingim rinium la ngilaban ong namar ulalong uba perking haga bam gedi ulong uba perking ru haga rukam ula yait yaga rukam ba ula pong jain kumbangi yusno nya ka gospel siapa anga jingim jongu ula pong ya ka jain sni ud bad ula bam tang ki jimbam baria ban ula bam yaga ngap bad ula bam yaki point kane kade ke rukam ba ula im ya ke jingim namar ula yaid lemba ka jingsha shitam ban pen krena ga bendau jisu ban pen bana shapangu jisu ban yang scam na ga benda ka jingshisha ban ngius ngo na ka jimpule hadu katno u herod ula ting ya wat hadin ke jingya ban namar bale ka jingyat te plem jongu kalatut kata sin bau yusngo ya ka kerteng jong yanis baptis namar yalade shimet ula im hakapop ula klim ula shongsang bat katanga jongu para jongu bat kane baro ka pelong yawu ban sausi kane baro kala pelong yawu ban ting ya ka ba im Henry ke jing ting bat ke jing sausi kam shimla pelong yawu ban kala ka bamut Iaibteng ban im hakapop Bad ka jing shisha kaba u yanis baptis ula kren klam shimla
Yarap iau Herod, light no usngutenang ban ngap iau katasin Yanis Baptist ukren ia ke jingshisha ukren ia ke tinu belai ukren ia pensawa ia ke surjong ke bening. Henry kata keke baro kabaula ngap klam yarap ia ke jingim ben siyam jomu. Bun sin ha ke jingim Kristan. Don bun ki brio saudong jongi. Kis ngap bun keke baro. Kitip ro ke tinu belai. Kitip kaya ke jing shisha. Wad hadin ba kitip ya ke jing shisha. Ki jid ban im ya ke jingim bamkoi. Don bun ki buriu kitip. Ke rukam ba ki im kam ya de dur. Bad ka sur jang ka banay. Bad kakatinu belai ka pensawa man ka por ha ke jingim jangi. Ba kindup ke la ka bamod. Kindup in bed ya ke jingim jangi. Ya ki inga sem jangi. Ya ke rukam ba ki im. Henry ki jid ban imhakapop. Don buon gibriyo saudang jangi. Kim patiaw eye. Halor ka jingim jangi. Kinong pop, ki ay bateng ban imhakapop. Ki baklim, ki ay bateng ban imhakapop klim. Ki babuay tanglang, ki ay bateng ban yay imhaka jing buay tanglang. Ki briyo kitu, ki ay bateng ban tu. Kinong lute, ki ay bateng ban luta ya kiway. Ki briyo ki keren bain ya kiway, ki ay bateng ban keren bain ya kiway. Ki pinkalang ding hapo jangki, dakum kini ki jing sunyo baro. Kalam kano ka jing kala, ha ka jing em jangki. Hakum ki kuni ki briyo, uyanis baptisuan. Ka surjong belai kawan, surjong Jisu kawan, surjong gospel kawan. But kayay sa pensawa haka donud haka mensiam jangi pet ke rukam bapi kamya de dur bat ka jingkwa jongu Jisu kamya de dur bat ka mon jongu belai kela ka bamod Henry ki buriu ki bait ya ka jing snoba jonga perte ka jing auria jonga perte namar ki kam sautan nad ben haka jimbrai jonga perte ki kintai piau Jisu. Ki kintai piau ke gospel. But ki kam sautanat ban pin berngia yalade. Bunsin ya ka jimpin berngia jangane ka juk. But ka jimpin ngabha jangane ka juk. Ne ka jingkwa ban wad ya ka rompong jangane ka juk. Kapelong bon gi brio ban ino ya Jisu. Ne kintai piau Jisu. Kintai ya ke jing shisha, but pinban ki kalalong nom pinya brio. Baro shing shisem, kalasniu, kalapoisha ka jing jat namar kim shim la treban kalaka bamot. Yanis Baptist uwan shangiru, mindaru haga jingim jagi. Man ka por ngi puson yau, ngidi ben sautu, kadan ka ere ka haka jingim jangiru, bangide ben kalaka bamot, ngide ben ino. Lese Yanis Baptist one haka jinga sem jumpy. Lemba ki father, lemba ki sister, lemba ki nungyelam, lemba ki catechist, lemba ki remba balang, remba ki buri ki ba yid yaw Jisu. Remba ki buri ki ba kindiu yaw Jisu. Lese lemba ki kimi kipa, lemba ki himen ki para, lemba ki nungi kai jongi. Uyanis Baptist one shangi, daka bara ya ka kubor jonga beneng, daka bara ya ka kubor jongo Jisu. Henry ngi part ngi lekum no. Ngi pinne donod. Wad hadin bangi tip. Kaya ka jing shisha. Wad hadin bangi sautu. Omlong shu yanga. Ban im kumne. Ngi Iaibteng. Ban im hakapop. Ngi penslem shi penslem. Kadu kadwai. Kata ka jim penslem jangi. Ka jim buteng jangi. Kapelong yangi nom Pyniap brio. Nom Pyniap oblay. Nom Pyniap ya ka sur jongo balai haka jingem jangi. Kane kalonga jimma kabadon haka jingem jangi beriu. Bampatiaw halor ka jingi do balai. Ko himmen ko para. Ngidon hapo jangi Herod. Ngidon hapo jangi Salomi. Ngidon hapo jangi Herodias. But ngidon hapo jangi ru ka sur jongo balai. Jinglong jongo balai. Jinglong jongi Yanis Baptist. Hadukat no. Gishim kia. Nengi penslem kanang ban kalalong nom Pyniap brio. Ujisu kot uveringi. Mintakas ngi.
lemba kaneh ka jingsha shitom jong Yanis Baptist ban pen kirki ban wan pai shau Jisu ban penim ege jingem jongi kenamba ngin ya de dur badu Jisu deshu ka dur jang ka parte Jisu be e karku kardo yangi pen sule yangi pen gantang yangi bangin dup la ban kongo yame bangin dup la ban shashkor yame kam dame hakani gasngi kadangi kin mau shapanga jingyap mater jong Yanis Baptist nagabindaga jing shisha yarap yangiru ban yang scam nagabindaga jing shisha daga ba ina ka pop kaba mangi im man ka kelip ma jong ka jingim jangi enyaro ya utrai Jesus Christ